Ang ni kapo nakaliang jongi kumka kenhon ya ka bakalong ka national organization jong kari India gilong kum kita ki brio na po ka Jala Meghalaya being a concerned citizen tingi don bro bat ka awaken India movement ketika national NGO jong kari India hi bro away tingi wan hang ni po Saint Anthony's College menta ka singi bani kendu ya the principal jong ka college ha ka badi bat ka jing ka baki kena pule jong kenika college ki ya kendu ha kini singi pementa tang nakadaw bakim don yu adhar nagaliang jungi ka organization nginumla banong ya ki pai ba bar khoi to le adhar to wal le adhar ya ka tangim la ban tip ndai ka ai ke bar khoi hi ka bangi happen stand hi and accordingly adangi pai ka kum ka constitution jong kri India ka belong right to life and liberty, right to equality, right to education kata ka di ka ai bar khoi ka bangi ha ni ka por ngi wan bangi sosen ai hero banong ba ngin chu sngap ya ka ai ka bagi kena ba pri ha po ka ni ka college ki sham ki ya kendu jing om day hero tang po ka Saint Anthony's College mata ki kendo ngiyo sngaw hero na po Nongstoin College nong pendeng ru ngiyo sngaw bakaran ka complain lumba ki kena na ka college ru bagi nu jing kalong ba na kalyang jong college ka ong to le yu adhar na phim pendon kam yu adhar phim ayo adhar phim yu ban exam kata ka di ka ai ka ba khoi ka ba nakini ki college bor khoi ki ong menta Di college bor khoi ke bangi kiran mentah hiro ngi haban kan ya bor khoi ki college ki bran po Jala Meghalaya kumbang itip ado mentang itip Shpautali ki college ki dan hapo Jala Meghalaya but kawai ka university ka badai ka North Eastern Hills University de yakini bor khoi mentang ngi haban kran ba wat nempen bor ya ki kena pule ba kin wan ra yu adhar kin pendan kam yu adhar ndrai ka ai bor khoi ka shong ka mon ka jongki kamon ka jongki kalong ba nakaliang jongki ai kin wan ra yu adhar ro kidai ki balon adhar lada dai ki bompat don adhar ro pen bori ki bakin not by force but only ki ba le yu adhar lada phim le yu adhar pindo but for exam de nakaliang jungi ne ka por ngi haban kran namar menin ka sngi ngi haban kran ro ya ka ai ka ba i phai ka kum ka article kha khandai ya ka section 1 subsection A jong ka Indian constitution ka bang pa freedom of speech and expression Teka ay berkhoi hero kabangi kran hangni namba ka organization jongi ka awaken in the movement kabangi longro kita ki Meghalaya awaken concerned citizens kabangi yang ban yada na kamta ki pai ba jong ka Jala ba ka jaj benriu hi borok ka wei ngi haban kran ya ka hok ba ka jing shisha da kabangi lada ban bu ka jing kali show principal lada ban itu singi ba kan ya borok khoi hero na kaliang jong ka North Eastern Hills University kala de ban issue ya ka wei ka notice banong ba ki kena pule ki hawan ra ya kata ka ABC lingba wadhar telada ki kena ki bomdon ni u adhar menta kai ka banjia ngi haban bu ka jing kli ka nehu menta da ka bangin haban li kendo ro yu vice chalo jo ka nehu halor kanu ka kendon but halor kanu ka section la ne kata ka rules and regulation ya ka ban nakaliang jo ka nehu ka issue ya ka ne ka notice na ka benta ban berngam ni ki kena pule banong ban do to exam tang na dawam don adhar den nakaliang jo ka organization ngi haban ong hero Namar balik ngi hapan stand kat kum ka ai ka ban nakaliang jong ka Supreme Court badan buram ka depan pha hero baong ba watang ban link yo mobile number bat ka adhar ro nginem de jing shisha kata ka de ka ai ka berhoi ka ba Supreme Court la depan ong ka Supreme Court la depan ong hero it is not mandatory on how to link your mobile number your account number or even to bring your adhar in publicity Ndrai namar belai ladangi persang ban wan ra no adhar cha baro khoi ki benta kata kamut ngila violate hero ya ka privacy rights ka jongi kata ka dei ka ai baro khoi ki bangi haban sung thu sai ni ka por da ka burom hero ngi haban ong ni ka por ba om dei ban penbori kena puli bakin ong ban wan ra ni adhar ndrai ka ai baro khoi ki bangi haban kan hero si sendan ni ka por ladan nakaliang jong ki college ladan nakaliang jong ka university ka penbori ki kena ban ong ba kin hapan wan ra yu adhar ban do ban tho exam la kim don yu adhar kata kamut nakaliang jong organization ngin dawa si sendan ban pensange no ya kino ki examination ki ban pa ka Jala ka jungi anom dei show bangin pelong ki examination nama ka Supreme Court la dapat ong lupa ba u adhar is non mandatory to use in UGC NET or any in CBSE course for using of examination kata ka dei ki berkhoi ka ban nakaliang jong ka kenhon ka bangi kran ne ka por ngin hapan sung thu sai namar balai ngi haban bo hero kawai ke jingkeli chaboro khoi ki college ki university namar ba lada ki sotho bagi dei kita ki institution hangning haban kan hero da ka English they need to share something inside the institution if there is something behind how to use adhar in accordance with laws kamu kin haban hikai kin haban peni ya ka ai ka bagi kena kin haban yo ka jingnang jingtip kom ki institution lada ki dei ban penan kam yo adhar ki issue ka notice kin haban issue ka ai
Nala kata kabeta kabaar nga habanong, if the institution knew about the rules and regulation for using Aadhaar, they should share them with students and with the society as well. Kamu lada ka institution ka tip ki ang ki role. Kumno ban wanra yu Aadhaar, kumno ban issue yu Aadhaar, kumta ka di ban panchai ki kena school. Ka di ban panchai ro sa ki imlang salang ibaro kawai. Kata ka di ka igi berfai ka mahabakan ka ba. Menta bar ka benta ka ba khaddo, ka bari ka benta ka balai kalong, if there is something benefit available for students or for the college while using Aadhaar, they cannot hide by just entertaining just like the business. Kata ka di ka igi mahabanong ni kapor, baladangan lang kalyang jong ki institute. Kidon kano ka benefit. Lani ki kena ki banyo ka benefit. Nakabata ban pendan kami Aadhaar, ki ban pensyai si kena school. Amde ban bore yakini ki berkhoj. Namar kani kamde ka kam ka khai ka pateng. Kamde ka business jong ki institution. Ki kena school ki wan wat ki pule ka puthi. Ki wan wat ki jing nang ka jing start. Ki ban yo ki jing nang jing start. Ka college kamde ban bore ki berkhoj ki ban pensyai lo chabar khoj. Namar kani wat nam pendan kam kum kalat khai pateng. Namala da pendan kam kum kalat khai pateng. Ngingin complaints don sapok ka high court, lani sapok ka supreme court. Ban khang sisndon ka college, ban khang sisndon ya ka exam. Kano ka exam ka bagi kina ki ban atan, kinum dai ban pelong kita ka exam. Kata ka dai ka bagi ngikran hang ne ka por, nakaliang jong ka awaken in the movement. Da ka baburam lem mi pigi pai ba, to ailem ka jingkersan, pet lem, wat lem na pai kina ngi khem ong hang ne ban ong to wat le Aadhaar ne to le Aadhaar, ngi khem against you Aadhaar, ndai ngi yeng kat kum ka kundon kat kum ka aim, ngi yeng kat kum ka hok bagi jing sisa, na bar beli ngi em halol ka reason char pai ba, ngi em halol ka relight loj, na mar beli ngi hap ban ye kendo ya o minister in charge jong ka education department jong ka sarkar jilla Meghalaya dia ka bangin bo gijingkli balai nakaliang jong ka education department kam kren AAROM da ka bangi issues ndon na ka university ki issue ka notice under which law, under which act, under which rules mata ki issue ya ka ni ka notice na ka mata ban berngam ki kena school ban penting ki kena school bakindo ya ka exam na kim don Aadhaar kani kalong ka AK ban violate ya ka Anya rules, it is unconstitutional rights, it is not illegal, it is not legal, it is illegal, which is against all odds, all events, all rights for the citizens of India. We are all Indian, we should stand accordingly as per the fundamental rights of the Indian Constitution. Kata ka di ka benta bakado magan pauni por, kublesibon. Nak ada for university exam. Nak ada prepare university exam Pun boring itu. Isem si Zinzaro namar Kidon ka mangi namang di unan kata kaman bang pangin dia tu. Kami di ba waiting show apa sipun bona ni. Mangi pad bangi muka bandi mo dalagi tu. Isem si Zinzaro dia kata ru bangi ang mansu tempor tu tu ba pangman pandi. Ya syufos. Kamu mud hadu mentak perdon. Kamu di ba iba kimdan kaman lagi tu. Entah ikalong ba bandi. Napo ka school siya ba? Sendat bendai. Tinangla tim dai. Kata ka di ka waiti. Lada ka school menta ko ang bapindahapan pendan kami Aadhaar. Mapen kami Aadhaar, ada ka school kanut ban ang hadu ban weng na ban numsya su ban le exam. Kadon kano ka benefit ba na kalyang juga college kan haban IP. Ban le Aadhaar. Itu benefit iya ya. Di kata ka di ka ay ba kelas yung dai. Di penpau ka ay ka ba na kalyang juga kisgaw ka bari pa kani ka benta. Kenang bakiwi ro ki students kemudian hakiwi college sekin semua kin changkam. Beli long ka jing di nakaliang jong ka school hasod kada pun ai awareness wa ya. Because why it's an institution. Kadai ka jakaban hikait. Di hendai ka susulang sendat ni berpandai. Tu kata ka jong pipi pertau spol jong St. Anthony's College la de pentau hangi ba ya kadai ka notification yo lembaga Northeastern Hills University di nakaliang jong uru udon ka jing shifting. Ba yo let's say baka college ru kala banduk kano ka benefits ka baka dai ban penyak ya ka pule ka puti te ka ai bro kho yi na kaliang jong uhi lo ong ba ho yu pediang ya ka ai ka ba jingkran ka na kaliang jongi ndrai anda habang ibu ru ka jingkeli halo kano ka exam ndrai na kaliang jong principal uang habaro kiliang jong ki exam ki kena school ki haban pendan kami Aadhaar nama belai ka notification kalami lembaga NEHU Northeastern Hills University.